Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty riders. Hagajingpan kre ki kertong ka sengsan perthai bani airang hak election MDC Chakakasi Hills Autonomous District Council kaban salong hak arpoi tri rumpang arjar pesan uba Elias Karbi Q ukertong ka National People's Party NPP na kasorang kam constituency ulalait bantap kertang dia hakmat ka returning officer ka kabala long hak laipoi tri ukula lengkat arjar pesan hak office ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District habakran sigilat pathai kubor uba Elias uloang bagi matrai kam ki bola bo hakmat ka day halor ka jingpan ne ya ka ti kudustur ka khandau ka siap bat ka jingpan scam shu ya ka jingpan ko board ya ki rang ba snang kat kum ka amendment ba ka council ka dang pelajsan ulapan paru ba ka jinglam nanti uba penyat sing sim kum chief executive member jang ka Khasi Hills Autonomous District Council ka ai mensiam yu ban yo e ka jingjap ha ka ni ka ganti kumon sukudau ru ba uba penyat ulakan riak no na sorang kam ban ya khon ya ka election MDC na nong thamai constituency thong ban kong ya tolong ba kumba de ban long ko district council long berpeniak pesak ya ki berti kudustul jongka longcai cai boleh macam ni ketet pun tepkha pun bat kebaal kelong nak benta ban peniak pesak ya kecing long try ya ka kendo shape bat kapsau kelong pembangi tip ba benta cukup bori ki dorbar dong dorbar snong ki dorbar right ki dorbar lima ki dorbar kul sang samlang sang kami panggilan tip ko kejelam jong ka National People's Party buat District Council dikini ki berkhoi ni bakala biang bat ngidon kampat susu banang kampat klan susu kam tam ya kam apo ka sinong no kum ka nak bentaban nang pen klan susu ya ka doba sinong da ka ba ai dan da ka ba elek stom la kaliang juga sarkar dan juga District Council ban ai kum ka honorium ya ki dong ba sinong ba ko mai tip kam ba sinong kum de ka besok tadi kami buat kabar kelong ba nakaliang juga District Council kebangi haki ni kepor kelong ba kidon skim fair de kepat pada ladang job ini kami selection kalau pengin pekru haki bede kinong rap kijungi namar ba satan jungi kibubun kidi kinong rap buat sakwe kelong ba satan jungi kibubun kina samla kebangi tip kidon wi kena po mol keneng ba dan ketersap ni lek kai tentang la idon kamba nak kaliang juga District Council banwana moi kui kamadan ni lek kai po kathan ngi stay ka ba khambia ba juga por ba bada ngajok MDC kalong ba pai khamat ru se ki samla ki jungi ki buan ki ba kam jam ban kerpat ek sarkar banwana iki project ki ba biang ba fair nak ka benta ban kentiu ya ki kun samla jong kathan ki jungi ka jingni jungi baru penyai na pon sorang kam ko si ban le chnong thmai kam dak ta than namar ba kibriu kibadan po an pi kibdei kibriu kiba duna ki boni ki kibriu start kiba pet ya ka kam karoi kapal jong ka than sesi bar ka chuk pon gi ba kani ka jing long jong ka pi ka long bai ka ba gi ba ki bro khat ka bale apa sarkar ba kham tam po District Council gi ba kala le ki ka badon kam sha bonona ikilat jiada ki biang mo na ka benta kecak beriu kecungi. Balong mata ke dan bahagi jingkermen. Namar ba hadir mangla sakri yau pai ba susunong jeng sunong bolongan. Bo cuk por kum nong kai school. Ngi babun ki beriu ki pai khamat sanga. Bat haga cuk por ba kum beriu be dei bat ki pai ba nak benta changa ngam school fesu. Takadau kani ki sakri pai ba ke dan be hanga bat bagi beriu bo kai ke besong ni kathan ki kham tip kham bahai kata. Bukan nasing kila contest ke election. Kini kita kesian penongkong penilai ke election jangan. Tekum dapat penting na ya kipai ba bakilaban ai kita jing kersan ba pura ya fi nang ba finik man na constituency jopi ka konsul. Kaba penting na tolong ba dak jing le jong kini ki isi ka mentah. Po ke lam cui baru punya CM. Ni ba ki bro khoi ka ki le ki bil ma ki kisna berkum churu apa jing ke jing bat jong i substone ya ka DCA District Council Affairs ngi ba ki bil ki pasna nam ta chak bri ko jogi mai kloi ban sain mo mahdian ta bat kum balong mata ki bil bro khai ka ba ki sna na ka banta ban ya da chak bri ko jogi kila long ai ta ka daw na try ki bri joga son kham constituency ki sampai berbesar ha habidi kani ta ka daw sum na kaliam sanga ngabayang kini ka sing National People's Party ngam dan kanunu ko jing arti
Habatin, pej bahagi kisab, kasab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kasab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.